Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Kahil State People's Democratic Party kapalong kaway na kisengsan partay kabayatray lang hapo ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kalakrpat ya ka sorkar bakaday ban punkun no mardor ya ka jinyakren halor u uranium haga jila Meghalaya. Haga jo kapor ka HSPDP kala dawaru ya ka sorkar bakan pa set no mardor ya ki jaka ba orpaj bala set ya ki jabo uranium haga shnong nongba jinren kabadon ha Southwest Khasi Hills District knang baka RB ka bami nagini ki jaka ba orpaj naga jingklong ya ki nuksa mau uranium nado usnem khat khandais pa prapunyo kan nambu jingma ya ka koit ka khya jo ki paj ba nongshong shnong haga thain domya set mau thaba bat nongba jinren bat hagiwei de ki shnong ki ba marjan ki badon ha Southwest Khasi Hills District. Hakajing ekran barga Batisi TV u Presiden ka HSPDP u ba KP Pangnyang ula ong baka seng kala dep pensnguru hakmat u Menteri Ramba ka Jela u Conrad K Sangma halor kani ki jingdawa hagaba nakaliang jong u Menteri Ramba ula kular ban sapej bat ban simkhia ya kani ki jingdawa jong ka party. Nalalay taladi syati syanong ba jenrin dom yasiat hagwedai bak ka jingjia bakadon ka jing orpai ka leakage hakijaka bala tap bala bu yaki jabo jong uranium hapo nongba chirin hakijing le jonga dalehi ngalap ba omla banlen yakijing shisha ba ngalap hakba artli ki tanki baki set ya ki jabo ya ki jaban jong uranium haba kiti tu ki stem government swa ngalap bagadon ke jing pipe bat ke jing or pipe ya ki tanki hakaba ngangai nakaliang ka sarkar hi se kala lap ru ya kata da ka bakila le ya ka repairing bantap itu ki jaka ki pipe te kini artli ki tanki ki long kumju ki la pipe te nigri kam shakmat ki don ki jaka ki ba ki explore bakiti menswa ya uranium hak tu ka jaka ki thliu bati ya ki uranium bahang taru ki don ki pipe air mo ki pipe air ki kumba pratli ki pipe air te hang turu kala don ka jing orpat bat kilata da ka cement bat hakawai pagawai na ki pipe ki don ka ba ki set da ka cement tengam tip bakata ka jing set cement kan jakum no ba ki ong ka dei ka ki pipe pen mid air te hang tarung alap baka kalungum ta ba ki wi ki jaka ki badon ki tu ki jaka blati uranium menswaru ka don ka jing orpai bat ka don ka ba ki repair te kini kalong ba kalong ka basisya ba kan don ka jing ma ka bakra abang adon hang tu derdeng song tu ba kata ka borjung ka radiation wadang imdai ki scientist mo ya ka yuni umar ko kendo dek song tu ba ka ta ki khmat ta ya ka khli mo kalong bayong ngeng ka khli bar kasong tu bag radiation ka jur kala banong bisya ko molong iba bremli lingdo haga jurip ke jongi bat ki pat ki pranong ilam jule hang tu tapi na kaliang jongi ka party nak da daw ku bangi yang skem don bastang banong em ya ka jingti uranium bat haga ju ko por ya ka ni ka benta ka badon ka jingpai bangi kentu ya ka sarkar bahkan sil no sesai da rukom set ke bas kem ke batikna banuk mailat ya ke RB jong kene ke uranium bahkan mi sabar dem kum ta ka bu ke jingmai tu ki snong ki marjan ya ke tu ka thain bergawai dan ni wat ki do ki do pnat ki do kha galak banlong ru bakta ya ka mariat bergawai jenang ta ka daw habang le hang tu ki pai ba jong ki tu ka thain ru ki ong kum ta hi ba ni dawa ya ka sarkar ba ka de ban sim ki ha ya ke kam banum sim sting ban seal ya ka dak kom seal ke ba khlain ke ba scam ba ka chu ka poru ngibu ke jing kerpa de ka sarkar ba kan pha dak ru ka team of expert mo ke balong independent ba ban pensisha ba ka don em ka leakage ka don em ka jing la jin haul air bi nang tu ba ya ka ta la nang ban light shoe na ka jing ma ding ba ki start ki jahat jong ne ka kam ba ka sarkar kan phano kloi ya kata tim ban pentikna bat penisha
Pat lalap ya kata bakin wat ya gila cira.